Kublai bai ba bai ya phi ki bakarsan bat ki bum sum karsan ru ya new channel duk changa parlok baro pan ya 1k subscriber kalong ka ba haduk kata kata ya reng asngau pan ai ka burom ya phi baro bakat kini kicing bangai kandu pilai tan rong lem ya nga hadu bangala poi syakani ka banta ngatip bagi video chunga kimpat dalong kibabet herai pimisum la no yang dari jing so para kasih para do prasna para baduk pilai kersan yang dah ka page yagi videos pa subscribe ya ka channel achu kwa ru ban ya thu ye pi hang ne bangam pat yo jing so no new channel namar ka kham du na ka views wat la kata dari jing sri lang kan bat phi nga tharai kan sapoi sha ka thong ma thong tang ko wei ba ba ke bang mot ban ong bang dei tang unong re barit barya baduk pacanca ulanot bakum ma phi kumba ma phi pisha e uslap kasngi kumju ngaru kumta he ngalong na im do mo khiu bat ka wan ka klau ka tap kam me maryang ka siem khando ka pan im chakpo e ka yeng ka sem ka chonga te ka bang mot ban ong kalong bang sa mu hadu kata kata ya phi ki bakar shan kumju ye ki bom sham la kar shan ru ki bade pardo parasna kham tam ada nhiều tang pat ngu hadu kata kata papilano senyang lang bagi views ki likes pat ki subscriber ki jong phi ki papila ai kublai si jarngu na ka banta jing spoon ki bangam la lese pan siu ka lang pat ep te tang kini ten nga ai ki jing kublai karpang ep baro pan ba ki baju pe jing ni videos ki jonga sakwe kwa ban kren hang ni knang bangin nam ya sutu bakla pai ba ba tatep yang banga dei tang ubri ubaduk bad ubom dan lait na jakarem na hab lait shaki jakabala te kumba phila yo ki don way artli videos junkie politician phim dei pan ban ya sutu bakla bale se pin ong ngadei political leader jongno hare ran shai hang ne habang don por la da de yanu ru ngalik ban shoot videos ban phila ban ong nga upiat lele re tep pan ka kamram jonga ka dei be tang bangan shule dring dur ka jing bishar ka dei ka jong phi lang baro te ka ka ba ka kwa ba phin shai ka dei tang ye ni banta bat kumba ala jukren haki way pat ki videos kalong kumta he bawat theo yeki like kilet katam kaduna kum ubri ubom biang le se kidon kijing deko hak tien ka thale ka kren ka khana te phinnam theo kita tangini kintien kublai si hajar ngu eki balale na kumta chunga tangini kintien kublai si jar ngu epi baro